Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Dkhot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Da ka Mynsiem ka badap da ka Jingieid Synei ka Jingieid para brio ha ka arpo kundai tare ujemmang arja arpun rio ka kunhun nya thok ka baltip kum ka the Ultimate Legend Bikers Association TULBA Mynsiem unit kalala ban pen urlong ya ka wei ka kam ka bakta ya ka donut jongki babun. Da ka ba IT pat ba ya ka Ïing bathamai syakakong lasai hun kur kalang na mau khan upper Shillong ka balamat ya ka Jingieid bat ka Kyrduh ha ka Ïing na do bau kurem jongka ula khlat no. Kadai ru kasien ke meningkong ya ke TULBA Mynsiem unit Mynsiem benta kum ha kani ka kam da Synei da ka jing pensna Ïing ya ki ba ha padang ka Jingieid ka Jingieid bat ka jing bam don jingkerman ka Jingieid lenti bantai ya kani ka Ïing kam sham la long ka basuk ndrai ka long ka sakhi ba ka Jingieid ba ka Jingieid trai lang pat ba ka la ban pen kala ya ka Jingiem jongki briu. Haswa ban IT pat ba ya ka Ïing la pen long shwa ya ka jing pen kentang do pastor nong besam ubala kerpat ba doi kerpang ba ka Ïing ka bathamai ka long ka jaka jong ka jingsok ka jingman bat ka jingkerku ublai ula kerpat ru bo blai un yai beten lenti ya kani ka kunhun ba kanang la ban beteng man le ikini ki kamis nei shaki wei pat ki padang mat ya ka jo ka Jingieid ha ka Jingiem. Hakane ka sngi bakerpang la sakhi lang ru da ki riu pat ba bat ki Dkhot nong ket kam jong ka TULBA kuntop yo president rang ba ka TULBA Longkmie uba audacious Shulai u president ka TULBA Mynsiem unit uba bakordo nong klau urang ba snong uba kharsati lembat ki we ki Dkhot ka Longkmie bat ka Mynsiem unit ringkat ki bayang sam jong ka kong la sai hun. Tang ba ka kunhun kala no senyang da ka Ïing hendrai kala ai ru iki jingdon kam ha Ïing na du ki kiushat ki kiutiu ki marba mardi bat bon ki we ki tiar ki ba pendon kam ha ka Jingiem man la ka sngi ban pen sok ya ka Jingieid lenti jong kani ka long Ïing. Habakrana kani ka jia lang u president ka TULBA Mynsiem unit uba bakor ro nong cloud da ka jing sngo kemen ba jing sngo ngo ula ong ba ka bas dang bantai kani ka Ïing ka kunhun kam sham la dan pisa than hendrai tang kumba arpau hajar tingka. Hendrai ulaong badai lengba ke jingarap ublai bagi jingat trai lang pat ba bagi jingarap kila warna keleng ki jaka ban ki babon ki brio ki basngolem hadu bagi lala ban pendap purai kani ka Ïing ban IT no syaka kong la sai hun menta ka sngi ke jingale jong kani ka kunhun ka long ka nuksa ka basai ba wat lada ka jing don jing em ka red hendrai lada don ka donut ka basngol Synei bagi jingat teli la ban penmi ya ki kam ki bakrau bat ki bakta ya ka Jingiem jong ki wei. Unit ki say hikai ki khana ki barong ha ki member jong ki barong ha kani ka sen ni say ong ye ki ba pindai bandon kata ka Mynsiem baniarap baniatan rong lem iwei kumba ka ktin ublai ga ong lesbon ba pinman baha yarap ye ki wei ba on yarap ya phi idai bandon ye kata ka Mynsiem ba sautanat ban yo snow nei president Barabar ngim tu yok snow ke kentin na kitolba de pilai chinu unit bangi snow ka kentin sarong bangila sarong bangila la bat pendep ya gani barabar ngasai ong yaki ngasai hikai bagi dai bandon ya kata ka Mynsiem man yarap iwei nongkong presiden di oi nga bagi dan ka jingtmu ngala tip bagani ka unit ke badan angye kala la yarap keleng nadu kipor jong covid nadu ki yarap igi degi khau degi tin degi jingbam jingdi hadin lemar gani program ka ba Synei ngiru na central borbang isdang ni struktu bakalong ka ba bat sedang lemar ngim julai krong donation andai lengbag status jangi ki perlok jangi ki tagadau ki wan ban yarap ki gile ka kama ba lanta gila ban pun orlong hado mentala kat sau tali Ïing na tagadao ong yu president o ya chakmat kadai ka kam ka bapat skog bhayu blai namar kan ya thu ye phi ngi na central ngi ngimtem wat mataw snem ru ngi chna manu snem shwa Christmas ni ai gini Ïing ngi ngimtem aga district yu in lai ka Ïing jonglo ban yo la lai ki ma korwat la lai ki sabhai shani satai kani borok haj nga sejong barabor kadai ka jing kerku jong ublai kadai ka jing sngap jong ublai ya ka jing duwai ka jubab jong ublai ya ka jing duwai jong pikam naga tagadao na khain da kani ka
Kani kiting ai jongi kadika kam ka bakantang. Dagadau judai ban ong habangile ya ka kam ka babha ya chakmat. Kanno ka jing sngo kmen nanga kumurang ba sinong bat ka sinong hibar ka wei bat kumju ka committee sinong ka ba mangi ngiyo ya ka kubor ba na jingai lani na bar sinong lani na ka wei pat ka sang kila ban yu ya ka sinong mo kan jungi ka badan jungdu na haba ha ka longing ki longsam ki badan kaduna ka yo ka kot kila long ki ba meki ki ba kloi ban sim ya kane ka kamram lani ban sim ya ka ta ka jingba kle ban Synei ka yung kasam hakani ka sinong jungi nagalyang ka sinong jungi ngiay ka jing kuble kitbok kerwiang ipi baro ki member nang sad nang klan nang bet nang biang nang ba nang miat nang koit nang kia uble unkur kodo ipi baro iwe paiwe nadu ki member ki ba rit hadu ki ba he hadu ki ba san hadu ki barang ba Kami ini hakni por benta na ari kacing kublai I ramba shno pastor bladon kam kunju I presiden ka sang TULBA I vice president but secretary kunju teng ai kublai ru ikini ki balai dan kat hakni por Longkmie samla teng Longkmie ki samla ba kunju ru ya ki mina insan jonga ai bu blai ru nang kal khu yipi ba pilai la bha du kan ni te ta kita hi kentien blai shubun Tegane ko por ngnya pendam lang he jing doi hakikti ko bakraw por ke play ko pa jing ba banang yawan khmat jame ko try ke ko singi yawan ke ban ai ngo ime ko kan ra be le ke jing Synei ke ban ai ko pa ya ke ko long yeng ko jong the he ko kalang ko try bat kham tam ko pai ke ban pli ki khmat jong kini ke lam jong ke seng TULBA ko kan ra be try be kelalong kata ke channel lene kata ka nong lam lenti shakmat ko pa baki wai pat ki riurong ba ki wai pat ki Longkmie baki yo ya ka ban ya kner lang kti ka ban kti ka dishan ni ka jing ithu pau bare ka ta ka jing ang not jong ki ya ka ban penlong ya ka ne ka jing tai ya ka ne ka yeng kat ka ne ba ka yeng ko kan ra pe Dkhot ke ba kading banang kong ya ni ka Ïing bang yo pun pensna kum kam lim unit Andre ya ka ba inok senyang pat ke bubun pat bubun kiliang pang lalit bun teligi sinong ke bang alit inok ban lip nok senyang ka don ke pang bistom don ke ba ke ba du no desi ke ba Ïing ke ba plu Ïing ba da sudah plu Ïing ni ka senang ka balit nyok rung lalit ban nok senyang Andre ani ka Ïing bang pensna manta ka dik sin banang kong te bad yang Ïing ruk ya las nadu bad nadu bakan Ïing yo ban pisna Ïing memang lai thu mene ba untuk bisa sekang aku hajar kita ko yo stang Ïing aku hajar kita yo pisna Ïing jadi stang Ïing tadi ke jing Mynsiem jang bubun balang ki ba ki member hi banong ai ku play ki member ba no senyang ki bala tristom mid bat step mid bat singi ki ba krem shong thai di ke jang kat chongki yo on pendek ini Ïing kadau hi kadai kawai ba ni so Synei ba ilong riu kan thei idan khun san ngut ki khun kidang ren bat ibala kan thei marwei bat ka Ïing ka ba isyong ru bat ka Ïing ka ba si habang ipek
labha lalong mo syukran no labha kasem siar ne kasem sneng ka ba ni bu sneng ni bu siar kam ide syu ka Ïing ka bagan chong kibrio kadi tang ka Ïing ka ban bu kitiar kitar te habang ngalit chwa chati sipo orang bibi ka mangilit pet ka Ïing larai ba mentau snam hi mentau snam bagan pensnai ka Ïing ngalit pet sipo orang bibi hari pet iba ka Ïing sesang bibi kadang biang ngilano senyang dapat dikitin dakini kitiar gitar te ngiwan phai nan mau khan ko mangai thu mane ba ngiwan phai nan mau khan dang lape yang mau khan ke idon kami ngi bangin penle nah ne mau khan kan kacing lamun ti te dei ni member ibadan hanya po mau khan ni po mau khan siang mau khan maki ki ang ba kari ni Ïing mau khan kadang ki Ïing ka ba duk ki ba Kyrduh ki besar kan thei ba mendon syu lo nong balam mo long urang ba te poi hang ta kan ba de ki member hi ki ba thu Ïing bangin yon pen ni em kumba kalong menta te bun hi ki ba dei tong ki Dkhot dei bun ki parlok parjor ki ba Ïing ba sem jong ki member baro ki banok senyang ba kemuju mo kemoi la tip mane ba ini rong badong ne kadong ru ilano senyang khambun te njuk ki Longkmie kini ki kiseng Longkmie jong sinong ilano senyang long kila ya bun kan mde tang mangi kiseng hakaba sagawi sinjang ka ba yute long nya chakmat ba hakrano ka chaka la ne kumaong mane kumbanga kren mane hi hang the ba nang ni chakmat nya lek na kawi sinong sakawi sinong lesing la ban dei hakaman ka sin system kan Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya